Kine ki Wright Brothers ki la lap ïa ka aeroplane ha ka snem 1903. Bad naduh ka snem 1940, la nang lap shuh shuh ïa ki aircraft kiba kham stet. Ka la nang pynstet ïa ki briew ban ïaid. Ym da dei eh kum u Thomas Jones. Haba u mih napoh Liverpool ka jong i ha ka snem 1840, 41, Thomas Jones bad ka Ann Jones ki la mih na ha ka 25 tarik u Naiwieng 1840. Ki san bnai ban shong da ka jahaj kata. Bad ka la jan dap her kum ki leilieh. Ngi im ha kata ka rat race kaba ïabeh, kata ka rat race kaba ïabeh. Hynrei u Isaïah u ong, ap khmih. Hynrei u Isaïah u ong, ap khmih ïa U Trai, ïa U Trai. Ban ap ka long kaba, ban ap ka long kaba shitom, shitom. Nuksa ba nga leit ha post office, donkam ban ïeng. Nuksa ba nga leit ha post office, donkam ban ïeng lain ban ap hapoh post office. Haba nga leit shim dawai da ki doktor, teng teng ngi hap ban ïeng lain, ngi hap ban ap slem. Shitom ban ap. Ap khmih ha U Trai. Ngi kynmaw haba u Lasarus u la ïap. Bad haba shuwa ba un ïap u Lasarus u kem pang, ka Mary bad ka Martha ki la ai jingtip ïa U Jisu. Namar ba U Jisu u ïeit bha ïa ka ïing jong ka Mary bad ka Martha. Bad la pyntip ïa U Jisu. La pyntip ïa U Jisu ba u Lasarus u paralok uba ba ïeit u pang. Hynrei U Jisu, ong ka ktien ka jong U Blei, u la kham slem, u dang sah sa ar sngi ha kata ka jaka. U dang sah sa ar sngi, u khlem wan kloi sha ka ïing jong ka Mary bad ka Martha. U dang sah sa ar sngi. Bad hadien ar sngi kumta ter ter u sdang ban mih na kata ka jaka ban leit sha ïing jong ka Mary ka Martha. Bad haba u la poi, u Lasarus u la ïap. Bad ka Martha ka ong, ko Trai, lada me don hangne u para jong nga un ym da la ïap. Kata u la don hapoh jingtep. U Jisu u ong, ko Martha, to khyllei ïa uto u mawkhang. Khyllei ïa uto u mawkhang. Kynrad, kata u la iwtung. La saw sngi u don hapoh jingtep, kata u la iwtung. Kam myntoi shuh. Phi slem ban wan te Kynrad. U Jisu u ong, khyllei ïa uto u mawkhang. Bad haba la khyllei ïa u mawkhang, U Jisu u la hukum ïa u Lasarus ban mih noh na jingtep, na ka jingthiah, na ka jingïap. U la ïoh pat shisien ïa ka jingim. U Jisu u la slem saw sngi. Bad kato ka jingrwai kaba ngi shu ïohsngew, when he is 4 days late, he is still on time. He is 4 days late, he is still on time. U Jisu u la slem saw sngi. Tang ba ka dang biang ka por. Ka por ka jong U Blei. Ka bor kaba kynja mynsiem ka wan na kaba ngi ap ha U Trai. To ap khmih ha U Trai ban ïoh ïa ka jingpynthymmai bor. U Abraham u la ap 25 snem. Haba la khot ïa u Abraham ban mih noh na ka shnong jong u napoh Haran ban leit sha kata ka ri kaba U Blei un sa pyni ïa u. Sha kata ka, na kane ka ri ki kur ki jong me, sha kata ka ri ba ngan sa pyni ïa me, ngan ïalam ïa me, ban ngan pynlong ïa me ka jaitbynriew kaba khraw. Haba U Blei u ai kane ka jingkular ïa u Abraham ha kata ka por, u Abraham u dang don 75 snem ka rta. Bad u hap ban ap haduh 25 snem ban pyndep ïa kata ka jingkular, ngan kyrkhu ïa me, ngan kyrkhu ïa me ka jaitbynriew kaba khraw. 25 snem u ap. Bad U Blei u la pyndap, la pyndep ïa kata ka jingkular ha kane ka ktien ka jong U Blei. U Jakob u la ap 14 snem ban ïoh ban shongkha ïa ka Rakhel. Na u kthaw jong u, u Laban, u la ap nyngkong 7 snem. Hynrei u Laban u la ai u ïa ka Leah ban shongkha. Hadien ba u la shongkha ïa ka Leah, u kthaw jong u, u Laban, u ong mynne ban ap sa 7 snem. Bad u Jakob u hap ban ap haduh 14 snem ban ïoh ban shongkha ïa ka Rakhel. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ha kitab Genesis 29 lynnong, ka dkhot kaba 20. Kumta u Jakob u la shakri na ka bynta 7 snem, hynrei ki imat ha u tang kum khyndiat sngi, namar ka jingïeit eh jong u ïa ka keiñ. U Jakob u la ap 14 snem ban ïoh ban shongkha ïa ka Rakhel. U Joseph u hap ban ap haduh 13 snem ban ïoh ban ïa kita kiei kiei kiba U Blei u don ka jingthmu ha ka jingim ka jong u. U Joseph u khun jong u Jakob. Bad u kpa jong u u ïeit bha ïa la u jong u khun. U la phah thaw ïa u ka sopti kaba thohbruiñ. Bad kine ki hynmen ki jong u ki bishni bha ïa u Joseph. Ki kwah ban pynïap noh ïa u. Ki la pyrshang ruh ban leh ïa kata. Bad haba khatduh ki la die noh ïa u sha kita ki nong Ishmael. Bad u la poi sha ka ïing jong u Pharaoh, ha ka ïing jong u Potiphar. U nongsynshar la die u shata. Ha ka jingphohsniew u la ïathuh ïa la ki hynmen. Ngi kynmaw, sniew u la ïathuh ïa la ki hynmen. Ngi kynmaw ïa kita ki thup song kba. Ba ka thup song kba jong nga ka ïeng. Bad baroh phi ïa dem ban mane ïa nga. Kane ka la pynsat shibun eh ïa ki hynmen ki jong u, ïa ki para ki jong u Joseph. U ïathuh ruh ba ki don ka sngi u bnai bad ki khlur 11 tylli ki dem ïa nga, u Joseph. Kane ruh ka la pynsngewsih ïa kane ka jingphohsniew kaba u ïathuh ïa ki. Bad ki la kwah ban pynïap noh ïa u, ban die noh ïa u. Bad haba khatduh ki la die noh ïa u Joseph. Bad haba u poi ha ka ïing jong u Potiphar, u la shah pharep bad la set byndi ïa u. Bad haba la set byndi ïa u Joseph, hangta u ïakynduh ïa kiwei pat. Ka long ka lad ka jong U Blei ban plie ïa u ïa kiei kiei kiba kham khraw. Bad la ïathuh ruh ïa u Pharaoh ba u la phohsniew. Ym don ba lah ban batai ïa ka jingphohsniew ka jong u Pharaoh. Bad la ïathuh ïa u ba don hapoh byndi uba ïathuh shaphang jong ngi, shaphang ka jingphohsniew ka jong ngi, uba nang ban batai. Bad lada kane ka jingnang ka jong u Joseph ban batai, long kum u Prime Minister, kum u nongsynshar uba khraw hapoh jong kane ka ri Egypt. Lok ba ïeit, lok ba ïeit, 13 snem u Joseph u hap ban ap. 13 snem u hap ban ap. Ka long ka por kaba jrong ïa u. Haba U Blei u la pynkiew kyrdan ïa u. Bad u la ong kumne ïa ki hynmen jong u: Phi shisha phi la thmu kaba sniew pyrshah ïa nga. Hynrei U Blei u la thmu ïa kaban pynbha, ïa kaban pynlong ka lad. Ngi ruh lada ngi ap khmih ïa U Trai, U Blei u la thaw ïa ngi kiba ngeit ha U Jisu Khrist. Lyngba ka snam kaba jah, u la thaw ïa ngi kiba ngeit ha U Jisu Khrist. Lyngba ka snam kaba jaw na Kalbari, jaw na Kalbari. Lyngba ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba ngin don ki thapniang kiba khlaiñ. Lyngba ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba ngin don ki thapniang kiba khlaiñ, ba ngin lah ban her. Um lah ban long kumta. Ka lah ban long kumjuh ruh ïa nga. Ne phi ba ngi ym dei ban ïap kumta, ban shu hum, me la thaw ïa ngi kum ki Khristan, kum kiba ngeit ban her shajrong. Bad kawei na ka jinglong jong kine ki pukni ka long ba ki ïeit bha ïa ki eriong. U pukni u sngewtynnat bha ïa ki eriong. Ngi te ngi tieng em ïa ki eriong? Ngi tieng ïa ki eriong. Namar ba haba jur slap kumne ruh, teng teng lehse ka lah ban don noh ka. O namar ba jur slap ka pynwit ïa kane ka jingshakri. O namar ba jur slap ka pynwit ïa kane ka jingshakri Blei ka jong ngi, shakri Blei ka jong ngi ha kane ka por. Haba jur slap, haba jur ka eriong ha kane ka por. Haba jur slap, haba jur ka eriong. Ba Nga kynmaw ïa ka jingrwai ba ong, "Lord, I thank you for sunshine. I thank you for rain. I thank you for joy. And I thank you for pain. It's a beautiful day." Trai, nga ainguh ïa me namar ka sngi kaba shit. Trai, nga ainguh wat ïa u slap ruh uba jur. Trai, nga ainguh na ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingim jong nga. Trai, nga ainguh wat ïa ka jingshitom jingpang ruh kiba wan ha ka jingim jong nga. Namar baroh ki long kiei kiei kiba me la leh phylla. U pukni u ïeit bha ïa ka eriong. Kiwei ki sim tang shu ïohsngew noh kiwei ki sim. Hynrei u pukni katba u dang ïohsngew ba jur ka eriong u kmen namar ba u dang lah ban nang kyntu ka jingeh. Ka la ïeh ïa ka comfort zone ka jong ka. Ka la shong sha nongshawlia ban pdiang ïa u Jisu Khrist. U bor seng syiem jong ka hima Sohra ong ban len ïa u Jisu khnang ba lah ban thung syiem ïa phi. U ong u Jisu u long ka sopti shisien ba nga la phong. Ngan phong junom ïa ka. U raja kine seng syiem jong ka hima 14. U ong ngam lah ban ïakylliang ïa ka hima 14. Na ka bynta ka hima ki bneng. Bad kane ka kmie pukni ka pynpra. Bad kita ki bapli ki pukni, khun pukni, ki sdang ban ïaksaid ban pyndonkam ïa ki thapniang ki jong ki. Namar lada kam pynpra, ki ruh ki pyndonkam ban ïaksaid, ban hikai, ban her. Ka ktien jong U Blei ka ong ha kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 11. Kumba ka pukni ka pynkhih ïa la ka skum, ka kah halor la ki khun, ka pier la ki thapniang, ka rah ïa ki, ka kit ruh ïa ki halor la ki thapniang. Ka pukni ka pynkhih ïa la ka skum. Ka pynpra ïa la ka skum. Bad kita ki khun pukni ki hap noh na kata ka skum. Bad ba ki hap, ki hap ban ïaksaid. Ki hap ban ïaksaid. Ki hap ban pyndonkam ïa kita ki thapniang ki jong ki. Ki sngewtynnat, sngewsyaid. Hynrei ki hap ban mad ïa ki jingeh. Ngi ruh lei lem bad ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi, ba ngi lah ban pynkhih ïa ki thapniang ki jong ngi, ba ngi lah ban ïaid shakhmat ha ka jingim jong ngi kum ki Khristan ha kane ka pyrthei kaba dap da ki shibun ki jingtynjuh ki jingeh kiba ngi mad ngi shem. Lok ba ïeit, ka kah halor ki khun, ka pier la ki thapniang, ka kit ïa ki. Ka hikai ïa ki bun bun sien ba kin dang ban her, ym ban shu sangkut ha ki comfort zone ki jong ki. Nangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngin ap khmih ha U Trai ban ïoh ïa ka jingpynthymmai bor. Ngin her shajrong da ki thapniang kum ki pukni. Ngin mareh, ngin ym sngewthait. Ngin ïaid, ngin ym sngewlawait. U Isaïah u ai ka jingkyrmen ïa ki khun Israel. Ki shah ri mraw sha Babilon. Ki shah ri mraw sha Assyria. U ai ka jingkyrmen ïa ki. Ha ka bynta ba shakhmat u kren shaphang ka jingbishar. Bad hadien u ai pat ka jingkyrmen sa shisien ïa ki khun Israel. U Paul u pynsyriem ïa ka jingim Khristan jong ngi kum ka jingïamareh. Ngin mareh, ngin ym sngewthait. Ngin ïaid, ngin ym sngewlawait. Ka ktien jong U Blei, ki Hebru 12 lynnong, ka dkhot kaba nyngkong, kaba 2 ka ong: Naba kumba ma ngi ruh, haba la ker tawiar ngi da u lyoh ki sakhi kane kane, to ngin ïa bret noh ïa ka jingpynwit baroh bad ïa kata ka pop kaba shait snoh ha ngi. To ngin ïa phet ïa ka jingïaishah, ïa ka jingïaphet thong, ïa kaba la buh ha khmat jong ngi, da kaba khmih sha U Jisu, u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit ka jong ngi. To ngin ïa bret noh ïa kata ka jingpynwit kaba shait snoh. Ngin phet da ka jingïaishah ïa kata ka jingïaphet thong. Kin mareh, kin ym sngewthait. Kita kiba ap khmih ïa U Trai kin ïoh ïa ka jingpynthymmai bor. Ap khmih ïa U Trai ïa ka jingduwai. Ap khmih ïa U Trai ïa ka ktien ka jong u. Ap khmih ïa U Trai kaba shakri ïa U Trai. Kin ïoh ka jingpynthymmai bor. Kum ki bukni kin her, ngin ym sngewthait. Ngin ïaid, ngin ym sngewlawait. Ngin mareh, ngin ym sngewthait. Ngin ïaid, ngin ym sngewlawait. U don uwei u nong Tanzania, u nongmareh marathon. Une u nong Tanzania u dei u reigning champion hapoh Africa ha kata ka por. U dei u reigning champion, u jop nyngkong ha ka marathon ha u snem shuwa ba un ïaleit ïaleh sha ki Olympics. Ha kawei pat ka Olympics ha u snem 1963, u wan ba ar hapoh Athens. Hynrei ha u snem 1968 hapoh Mexico, hapoh Mexico, ha ka Summer Olympics, une u John Stephen Akhwari. John Stephen Akhwari, uba 26 snem, u wan ban mareh marathon hapoh Mexico. 5000 kilometer na ka shnong jong u napoh Tanzania. U wan ban mareh. Bad ha shiteng jong ka jingmareh, une u John Stephen Akhwari u kyllon, u ur noh. Haba poi 19, 20 kilometer na bakla, u ur, u kyllon noh, u mynsaw. Ki kjat jong u ki la kdiah, u la shitom kata ka kjat jong u, u la shitom kata ka met jong u ba u ur, u kyllon ha kata ka jingmareh kaba 42 kilometer, 42 kilometer kata ka marathon. Bad ki la sdang ban ai dawai ïa u, ban sleh dawai ïa u, ban bandage ïa u. Bad hangta u ïeng, u phet biang, u mareh biang. Haba u mareh, ki ong, John Stephen Akhwari, balei phi dang mareh, phi dang continue, phi dang bteng biang ban mareh ïa kane ka marathon? Balei phim sangeh noh ban mareh? Phi la ur, phi la kyllon, phi la shah ïeh ïa ki paralok ki jong phi, ki la poi shakhmat. Balei phim sangeh noh ban mareh? U ong, ka ri jong nga kam shym la phah ïa nga 5000 mer ban sdang ïa ka jingmareh. Hynrei ka ri jong nga ka phah ïa nga ban pyndep ïa ka jingmareh. Ngan pule ha ka ktien English ka kham shai. My country did not send me 5,000 miles to start the race. They sent me 5,000 miles to finish the race. 5000 mile ka ri jong nga ka phah ïa nga, ym tang ban sdang ïa ka jingmareh, hynrei ban pyndep ïa ka jingmareh. Kam pher na nga long uba khatduh ruh. Hooid, u la long uba khatduh shisha. U la poi khatduh, hynrei u la pyndep ïa ka jingïaphet. Ha ka Olympic movement, la ai lad ïa u ban sam ïa ka medal hapoh Sydney Games 2000. Bad u la long ruh u torch bearer ha ka Olympics ha ka ri ka jong u ha u snem 2008. Ba la ai ruh ïa ka National Hero Medal of Honor ha ka snem 1983. Namar ba ïa une u riewshlur, u ong ba ka ri jong nga kam shym la phah ïa nga ban sdang ïa ka jingmareh. Hynrei ka ri jong nga 5000 mer ka phah ïa nga ban pyndep ïa ka jingmareh. Lok baieit, Ngi la pyndem ne em ïa ka jingïaphet? U Apostol Paul u ong ha 2 Timothi 4 lynnong 7 para, nga la pyndep ïa ka jingïaphet, nga la ri ïa ka jingngeit. Ki mareh kin ym sngewthait, kin ïaid kin ym sngewlawait. Nga la pyndep, ong u Apostol Paul, ïa ka jingïaphet. U John Aguirre u ong, nga mareh, ym tang ban sdang, hynrei ban pyndep ïa ka jingïaphet, ong u John Stephen Aguirre. U Apostol Paul u ong, nga la pyndep ïa ka jingïaphet. Bad haba ngi mareh, ngi ïaphet, ngi dei ban mareh katkum ba dei ka rukom, ong u Paul. 2 Timothi 2:5. Ba lada uno uno ruh u ïaleh ruh ha ka jingïaleh thong, un ym pynphong pansiat ïa u, lymda u ïaleh ruh katba dei ka rukom. Ki don ki rules. Ngi dei ban leh katba kum ba dei ka rukom. Ban ïaineh haduh ba kut. Ban long faithful bad U Trai haduh ba kut jong ka jingmareh thong ka jong ngi. U Ben Johnson, u nongmareh na poh Canada. Ha ka Olympic ha 1988 hapoh Seoul, u la ïoh ïa ka gold medal. U mareh 9.79 second. 9.79 second u mareh u Ben Johnson, u jop ïa u Carl Lewis. U dei u briew ba stet shisha. Hynrei hadien katto katne por la ban noh. U la pyndonkam ïa kita ki steroid injection. Ki dei ki banned steroid injection. La lap ba u pyndonkam, ba la tested, la test positive ïa u. La test positive ïa u. La lap ba u pyndonkam ïa kita ki injection. Bad u la hap ban pynphai noh ïa kata ka gold medal. Na ka burom sha ka jingjah burom. Bad la khang ïa u 2 snem, un ym lah shuh ban ïamareh. Namar ba um shym la phet katkum ba dei ka rukom. Ka Shiny Abraham, kawei na ki nongmareh jong ka ri India ka jong ngi, ka la ïoh nyngkong ha ka 800 meter. Hynrei ka la shah disqualified. Balei? Ha ka final ha ka snem 1986 hapoh Seoul Asian Games, ka Shiny Abraham ka la mareh. Hynrei ka leit rung noh sha u lane uba nyngkong shuwa ba dei ban rung. Haba mareh kane ka 100 meter dei ban mareh ha la u jong u lane shuwa. Bad ban rung sha uta u lane uba nyngkong don ka por, ym pat dei ban rung. Hynrei ka la rung lypa nangne ha jaka ba kan rung hangne. Bad namar ba ka la rung bakla, ka la ïoh nyngkong jingshisha. Hynrei la shah disqualified. Uno uno u ïaleh ruh ïa ka jingïaleh thong, un ym pynphong pansiat ïa u, lymda u ïaleh katkum ba dei ka rukom. U Paul u ong, ngi dei ban ïaleh katkum ba dei ka rukom. Da kaba ap khmih ha U Trai ban ïoh ïa ka jingpynthymmai bor, ban her shajrong da ki thapniang kum ki pukni. Ngin mareh, ngin ym sngewthait, ngin ïaid, ngin ym sngewlawait. Ha ki 2 Korinth 5:7 ka ong, namar ngi ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Galatia 5:16 la ong, ïaid da U Mynsiem. Ïaid da ka jingïeit, kumba U Khrist u la ïeit ïa phi. U Enok, u Noah, ki la ïaid bad U Trai. Ha ka Salm kaba 42 ka kyrteng ba nyngkong, ka ong ba u Kynrad u thrang bad u sliang ïa ki wah um. Ha kato ka bynta jong ka ktien jong U Blei, ka ong kumba thrang u Kynrad ïa ki wah um, kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me, A Blei. Suk kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok. Kato ka jingthngan ngam dei kaba shu thngan ja. Lada ngi duh um ar sngi lai sngi ngi dang lah ban im. Hynrei lai sngi shaneng lehse u briew um lah ban im khlem ka um. Kato ka jingsliang hangto kaba u Kynrad u sliang, ka dei kata ka jingsliang lada um ïoh um, un ïap noh. Ka jingsliang kaba lada um ïoh um, un ïap noh. Kato ka jingthngan kaba lada ngim ïoh jingbam, ngin ïap thngan noh. Ai ba ngin don kata ka jingthrang ka jingsliang ban ap khmih ïa U Trai, ban ïoh ïa ka jingpynthymmai bor, ban her shajrong da ki thapniang kum ki pukni. Ngin ïaid, ngin ym sngewthait. Ngin mareh, ngin ym sngewthait, ngin ïaid, ngin ym sngewlawait. U Joshua bad u Kaleb Ki shaniah ha U Trai. U Paul u ong, nga lah ban leh kita kiei kiei baroh ha uta uba pynshait bor ïa nga. U Joel u ong, un ai ba kita kiba tlot ki ong nga khlaiñ. Kumno ngi lah ban leh ïa kata? Da kaba ngi ap khmih ïa U Trai, ba ngin ïoh ïa ka jingbym ai bor. Ngin her shajrong da ki thapdiang ha ki eriong ki erngiet jong ka jingim. Ngin don ki khmat kiba kñia mynsiem kiba lah ban ïohi kiei kiei kiba shongper. Ngin ïaid, ngin mareh, ngin ym sngewthait. Ngin ïaid, ngin ym sngewlwait. Ki para bangeit ba ïeit, ha kane ka janmiet, kumba u Joseph Akhwari u ong, ngan pyndep ïa ka jingïaphet. Ym tang ban sdang ka ri ka phah ïa nga, U Blei u khot ïa nga ïa phi ruh kum ki bangeit. Ngin ap khmih ïa U Trai ban pynthymmai bor, ba ngin pyndep ïa ka jingphet thong jong ngi kum ki Khristan ha kane ka pyrthei. To U Blei un kyrkhu ïarap ïa ngi ha kane ka janmiet. Namar ka dei ka jingïohsngew ka ktien kaba ïeit jong u, na ka bynta ka burom jong u. Amen.